Hello paidbah, ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa jingmut affiliate marketing, balei ngi trei affiliate marketing, ïoh jingmyntoi aïu lada ngi trei affiliate marketing, hangta ngan ïathuh ïa phi ha kane ka video. Te ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno ngi donkam ban trei affiliate marketing ha Instagram, ha Facebook, hangta ruh ngan ïathuh ïa phi ha next video. Te paidbah, lada phi new ha kane ka channel jong nga, subscribe ïa kane ka channel jong nga lada phi kwah ban kamai pisa da affiliate marketing. Kane ka channel ba best ba ïa phi namar ha kane ka channel nga pynsngewthuh ïa phi jong Khasi. Te lada phi interest phi lah ban subscribe ïa kane ka channel jong nga. Te paidbah, mynta ngan ïathuh ïa phi ïa jingmut affiliate marketing. Paidbah, affiliate marketing mut phi join ha kawei company, te hata company phi promote ïa kata product ne courses jong kata company. Te lada phi promote ïa kata product ne courses jong company, te ka company kan ai phi commission. For example, paidbah, mynta nga dei uwei company mo, phi dei uwei bro. Te phi mynta phi join ha company jong nga, phi join ha company jong nga, te phi promote ïa ka product jong ka company jong nga. Suppose ha company jong nga don Facebook ads. Te hata Facebook ads phi promote ïa ki bro. Te i bro ki join, te lada ki bro kin join, te ngan ai commission ïa phi. Kata dei affiliate marketing. Affiliate marketing mut ngi join ha kawei company, te data ngi promote ïa ki product ne courses, te data ka company kan ai ngi commission. Te mynta ngan ïathuh ïa phi balei ngi trei affiliate marketing. Paidbah, lada nga ong phi, lada ngi kwah ban shna courses ngim lah, lada ngi kwah ban shna website ngim lah, lada ngi kwah ban shna e-commerce website ruh ngim lah, lada ngi kwah ban leh business ruh ngim lah, lada ngi lah ruh ym don pisa re, namar lada ngi kwah ban leh business ngi donkam 20, 30, 40 lak ban leh ïa kata business, tang ba ngim don re. Ba ita ngi trei affiliate marketing. Nga la pynsngewthuh ïa phi affiliate marketing mut trei ha kawei company, te ngi promote ïa ki product jong ki, te data ngi ïoh commission. Te mynta ngan ïathuh ïa phi ïoh jingmyntoi aïu lada ngi trei affiliate marketing. Paidbah, lada phi trei affiliate marketing, first of all phi lah ban kamai pisa, phi tip shaphang communication skill, phi tip shaphang Facebook ads, phi tip shaphang Instagram marketing, any important phin tip lada phi trei affiliate marketing. Sa iwei ruh lada phi trei affiliate marketing phi ïoh bro shibun, em, phi ïoh phone number jong i bro, te ki bro kin poi ha WhatsApp jong phi. Te ita bro ba poi ha WhatsApp jong phi, ita bro phi lah ban convert sha ki follower jong phi, ita bro phi lah ban ong ïa ki, oh, subscribe ïa ka channel jong nga, kin subscribe ïa ka channel jong phi. Balei ki subscribe? Namar ita dei audience jong phi, ita audience ba trust ïa phi, ba join ha company ba phi join. Te ba ita i bro kin trust ïa phi, te kin subscribe ïa ka channel jong phi ruh. Te lada kin subscribe ïa ka channel jong phi, data hadien ar lai sngi ne hadien shi taïew ne hadien shi bnai, phi lah ban kamai pisa da poi YouTube ruh. Te bun ha jingmyntoi lada phi trei affiliate marketing phi lah ban ïoh. Ita tang example eh nga ai ïa phi. Te paidbah, lada phi kwah ban trei affiliate marketing, nga ai link ïa phi ha description. Te phi click hata link te register. Te lada phim tip kumno ban trei hata affiliate marketing, phi text ïa nga ha WhatsApp, nga la ai link ïa phi ha description, phi text ïa nga ha WhatsApp, ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban trei. Sa iwei ruh paidbah, lada phi join da ka link jong nga, ngan ai ïa phi free mentorship. Free mentorship mut ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang life journey jong nga, kumno nga trei, kumno nga trei da kane affiliate marketing, ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kata life journey jong nga free. Kata dei 4599, tang ba lada i bro join da ka link jong nga, nga ai ki free. Namar i bro, ita bro ba join da ka link jong nga dei downline jong nga, te nga lah ban provide content ïa ki free. Ai paidbah, nga ong ïa phi, lada phi join inu inu affiliate marketing ruh, first of all phi donkam u upline jong phi ba best. Katne sngi bun ha kine bro ba join ha la kawei kawei upline. Te ita bro mynta ki poi sha nga, ki ong, oh bah, ngam tip re, ngam lah ban kamai pisa, ki shu poi ban pynkynkhlieh ïa nga. Te ba ita nga ong ïa phi, lada phi kwah ban trei affiliate marketing, best phi join bad nga, ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban kamai. Hapoh shi taïew 20 ne 30 hajar kumno phi lah ban kamai da poh affiliate marketing, ngan pynsngewthuh ïa phi. Te paidbah, next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban trei affiliate marketing hapoh Instagram, te kumno phi lah ban kamai pisa hapoh Instagram. Hata ngan ïathuh ïa phi next video. Te lada phi new ha kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel jong nga. Te tang ita ïa mynta sngi, khublei shibun.